Presiden ke New Trap Youth Council HWC uba Robert Jungkarjarin ulathir ting yu mentirong ba kajala Meghalaya Konrad ke sangma daga bakno ba simkhia bhai ki kam khalai bat ummap shu ban penlong ke jelang hakis ngi ublai daga bakan tho ba Konrad kumu chairperson jong kanhun ki menteri halor ki casino race course bat online gaming usimkhia yakamat yakran jingdawa pentrai kam yakan line permit bat ki jingdawa pendrong yak tien khasi bat garo ha kajala kumba simkhia ki kam khalai kinjin dala urlong menta Tikani ke kasino lay, lada pin shu pet kai, lada pikwa bentip ke kasino, pisu Google, pisu research mata pin yu ke gini ke kasino, kini ke kasino ngila aman ong ba ki mia peri rem bat kata ka ba mensua ki khot mo kata ka jinglong ke jingban po Sodom mat Gomora, hangni la don lut, nadong sedong, hangni sa pinomla benlen kan don ke jing ya di kaban penbuat kandon ke jinge kayimet kandon ki kamsi kamsang kebanginom la syu ban mundur le sia kini kasino buat ke justification jong Konrad kolong ba lada wanra kini kasino kajela ni onong arpo krur lada ngini onong arpo krur lada piken pat saya ke jing du nong kan no kaban efek ya ka kumbong ya ki kenhun balang ki balano senyang kan efek ya ka education sector ka ba lawan ra ya ka nam ka burung bejongi tidak lajur ka di ka bam kan efek le se saya kinong elek kai kinong puli bat kum ta terter ti hato phila khen pat ya ka jing du nong kan nong indu nong tinalor kata ka bangi khamsung si sisu kolong bahai kini kisingi yo i ba u menteri rang ba jongi u bolong u khli du jong ki kam ya khalai lane uta u chairman jong group of minister hakabadi bat kata ka kam kasino kam khalai bat kiwi ulalet ban penlong meeting keleng dari India ban ya penselur ban ya penlong anno ya kini ki kam khalai ki kasino ki gaming bat kiwi bat kabasungsi kolong wat hakas ngi ublei ro le penlong meeting hajing sha kum nong mi khamat jong jala mekhlia ya kababaro ngi song sarong bakadi ga we na ki jala ki bakhambun ki kristan ulade ban burom hari burom syu ya kini ulet ban ya kendu na we sawai utrai sitom hadu kata-kata ban penkala anno uwut ya kini jinge khalai la jinda utrai sitom kumni ya LP ngat lani ketin khasi ngat rangi la yo nadu meno ngimde yo i bo unle kendu ya Amit Shah la sistem tam ban ya keren ILP la ne ketin khasi ringi syu i bo sulit na we gi cakai iu ban sulit ya penlong be itaki kata meeting ban ya penlong yi kam khalai bat kini kitai rajin no Konrad ngatrai utrai sitom ya ketin khasi ka LP kumba utrai sitom ni kam khalai ngam atatin ai rem mengilayo ya ka ILP la ni bat ya ketin khasi ke schedule tin ringi mio i kata ka seriousness ngam yo i kata ka dedication ka ba uniu menteri rang ba uai ya ka kam khalai hanrei ulah kelet no ya ki kam ke bayada ya ka ri ba ka jam ru jongi ti ngisio ban ong ba nakaliang jong koseng ngi penrem jur ya kan ga jingle jong menteri rang ba ngi penrem jur ya kan ga jingle jong ka sarkar naklia bat kham tam me ka bangi kham sungsi kolong ba ngi yo i ya ga jing thok peleng jong menteri rang ba ya ki nong lam niam haba ulet ban ya kendu ya ki uang ba ngi klempat terikam ya kan ngi dang pej enle komno ya kan hanrei nakaliang ka taxation department par lathung chairman do taw retired judge dang hakini kisingi yo i lathung sai taw expert member uban ya penyait no te habala thung briu hapok kan ke gaming commission kamut phila long ready ban ya chakmat hakaban ya penlong kini kam khalai ti nakaliang jo khaseng ru ngisingo ban ba hadin bangi yo i haki social media bakaladon kata ka tembro ban wat ki jaka ban pli kita ki ban identify kita ki building bat ki we ban pli ki casino sekti ki than border pok khana parang ila file ru da ka RTI na ka taxation department khrang ban lap la ki la don dem kita ki jaka ki ba identify hangnu kin bo bat ka ke ba penlong ya ka sarkar bahab ban kerki hadu kata-kata ban wanra kini ki kam khalai wat la ka don ka opposition kham tam na ki nong lam niam uba rabat kepada wa ya sarkar banwengno ya Meghalaya Regulation Gaming Act arajar arway ulong ba kumnu kibriu kin ong habape ya kajala Meghalaya kabadai ke jaka ka bakhlain bha ka puli kaputhi kum kajala bakhlain bha ki kam khalai ulong ba ki kam khalai ki la penjot ki long yeng ki bobun bat umutirang ba ude ban perkhat kumnu kan kata bat omdei ban perkhat tangek bayo nong ulong bo Konrad ude ban burom yu senyang balano ada ki kenhun balang ba pepe ki badawa banweng ya ketika Gaming Act ti nakaliang jo khaseng ngi penrem jur ya kan bat sai sinpan
ngi dawana ka sarkar makhlia bakadiban sange no mador kini kikam kadiban sange no mador ban kadiban watlat ban wat nanti kumno ban generate revenue na kiwe kikam namar ngidang bun ba kiwe ki banta ki ba ngila ban generate revenue ri ka sarkar hadu menta kam ka khlem le ti ngi ke bangi ngidon kam ban ai jomut kolong ba lada ka sarkar jongi kedi jela ka baduk nekong du kolong ba phidi ban stop ya ka revenue leakage in the sense ba kidon ki illegal mining kidon ki over estimate ki banyatri ye ki building mo kumbangi yoi kum ketua assembly mo ka building ke bah sispa kerutam penlut sispa nyopo kerutam no usmat meter uba kata ka ba tang kata ka software ka bala nyopo nriu kurur nyopo lani nyopo nriu kerutam tingin keren tu ka sabakia ka tuli tu bomlong keren show kinu project kalau ada mereka overestimate ti believe him handle ko believe him tackle lekini ka parliament ka jubab hakari India bad mo bad nginom la banlen ki ri keleng jo ka pertekin pej ka parliament ka jongi kyong omdon tang si samboy dru udoyong bati na makhli hakini kisne bladab kat ba tang hadin lai sngi sausngi lai tili ki trok ki kelon hasurok ba lap tang doyong sudah ti syai ka revenue leakage na ka cool syai revenue leakage jong ke limestone bat kiwi ti ni kentu ya ka sarkar pas ngobahan nai pen kela ya ka mekhlia ka state ka bajelai hakikam kai kikam kibom tei rem kum ki khalai re ki de ban pen le jumut kum no ban strengthen ya ki ai ki bangi klan kum ka education sector kum bangi ong ya ka bangi lalong ki ban kong la bun senem re ha kini ki khat san senem ngila nang hiar ti kini ki ai kin kata adu kata ya ki khana puli kan kata ya ki longying long sem kin kata ya ka ri ba ka jap du kan kata bat ka ba kong sat kolong kan kata ya kini ki breu ki ba yalam ya ki kan hundiam ki per na mable ka jela ka jongi ngale i ka health sector ka skill development sector ka education sectors but kani ban lum ban lang ye ki breu ki belangop ha ki di kabam mola dom don ki religious institution ki per tangkawai ru ka rehab center anta ki dok adik imdan tela dom don jong ki GP sinot lam don jong ki ki balang saya ingin bu ye kini ki breu ki belangop ha ka di kabam ki belangop ha drok ki balangap ki wi mono ban ai counseling ye kini tina kadau ni banjur sahisin ba lade mensange no kan ke jing iben ya ki kenhon diam ki per lade ban sngap lang ya ka jing lade ban sngap lam ya ka jing sengu ke jongki ya ka opinion ya ka sentiment ke jongki bat haju ko por la da sarkar benta ka kwa ban tristom ban penmi revenue ngatarai ni don sibun ba ke jing ai jomot ya ki bang yila ban ai jomot ban penkiu ya ka revenue jong sarkar bat ngi khmi lenti bala da sarkar ka don kam yang ngi ban ai jumut ha ka bade bekumno ban generate revenue kala ban khot meeting ngilong bal koloi ban ai jumut ya sarkar kumno ban wanra ya kata ka yo ka kot jong ka sarkar ka ba bit ka ba biang bat ka badon jikan ban aga jala ka jongi kini ki kan hunniam la da pen pek keleng kila no yo sunyang uben hei bat ngasngau ba ka jingwan ra ya kani ki an klem do buram shu ya kini kan hunniam ka di ka jing iben bat ka jing nhiều thala ya kini ki kan hunniam ki bala no ya tau sunyang uben hei ubabun kham tame la dingi kren ka health sector ya ka education sector but ya kini ki jing ai counseling ya ki bru ki bodan hak stress ya ki bru ki bala im hak jing im ke bakarni hak jing penbo ai ki per ti ngasomong ba kan ni ke jing le jong sarkar makhlia banwan ra ya kan ke gaming act kalong ka jing nhiều thala ya ki kan hunniam but om tang kata kajing declare sarong lani kata kajing kop sarong ban ong bangin penlong ya ka mekhlia kum ka ta ka jela ka ba paunam ha ka khalai mau kata ka gaming destination state kani kalong ka eke ke ba pendu jingkan ban hadu kata phi ka mekhlia la pin page ngidi ka wei ne ki jela ki ba borok ka wei ka than north east wat na samru ki usajwan ban pule nomor ngidi kum kata ka additional hope ka ba kibru na kaleng ka north east ki wan ban pule ha mekhlia namo boleh ngidon ye ki premier institute ngidon ye ki jika puli ke babiang bat kani kala penyo kam penyo jam bat kala ra ya kanam ke burom jong ke jelahi bar khoi ti super khat ma phi menta lada ngi wan ra no
laningi ya pen kalano ya ka jala jongi kum ke jakaya khalai tekan dia ayu ya kini ki jakaya pule hatu kita ki briu na kaleng kari India wat le se tang na kaleng jong ka jala ma khlia na ki sor ba khapsor hatu ngidang sung shangan ban pha ya ki khun ki ti bakin le pule hakata ka jala ka ba ka khalai ka di ka priority ka di ka destination tikan kata si kadi ya ka puli ka puthiru but la pen ki ong ba ngikwa ban bu tang ya kene tang ha border area but ngin ailat ya ki bru na asam ki wan khlai ka kita ka jumut ka long ba ban penyele ya ki bru lejong ka sniu not ka daw bu khnang ha border bala da ki sniu ki nong asam ka le ka jumut ba wat ka sarkar ru menta ka suthu ba ka sniu na ta ka daw kayele ban nom ngat ha ki bru lejong halo kapang bak sarkar ka penskam de ki kendo ni ki kam khalai ki bladan pa uba robat dak ban pau bak jing mamla ban penyang labu ka jingkeli hatu tang badan ki kam be ai on penyai no e ki hakil ti jong ka ai phi ka corruption kala don nadu badang sedang ka perthai sub komut ngin legalize no menta dang hai kini ki singi ka police department ka claim ba utau MDC jong ka tura uron nga brothel kamut ka don nga brothel ngin legalize no menta bakal adon Cai mari cang kaladon nadu meno should we legalize it? Lada pinekran menta ka jing dikiat belak ru kadon legalize no yakiro sya no yakiro ban yadi ka jing di drop menta jong ki kena samla puli kadon legalize no yaki sa tang bakadon tang bakano kono ka kam bakadon illegally hatungin ngin penkala ngin su legalize no yaki habakadon di banrat nang kan kadi ka komitmen jang ka sarkar banrat nang tenri lada ngingin ailat baong tang namar kano kono ka kam ka basniu kaladon pen scam sendon ka kata kamlong kan tilada pin pen scam tang kano pin ong ba corruption kam di su kran bakal adon ar hajar sendem mensua dan ni saw hajar san hajar sendem mensua lada pi ong ba kacai maris ak mo hang ning tai kaladon kemut ngin decriminalize ya ka pokso ngin penduk bono pokso ro batang bakadon ke child marriage phim la balen child marriage kadon hakaleng kari India kinang bun ba hanong kadong ki hadu mta kinang yat kemut le amno pokso weng no tikani ka statement ka bai ka di ka statement ka bomdon jingkit khli eurem haba kadon ka kanu ka kam ka basniu kadi kamram jong sarkar ban weng kumbang ngitip menta ba ka illegal mining kadon kajia haman ki jaka le amno kumut nom kem shu sundon splat lan no ka kat bomon nang tu ti kanik statement ke baong batang bakal adon mensua kam dei kumbang ong phi persang banwan mentala dangin wan kat no teligi longing longsem khasi jongi ke blajat apra namar kidon ki longing longsem ki ba kemila ne kepala ne men ne para ula adik haka thotim kano teligi longing longsem ki jongi ki snong ki jot ki pra baladon ki snong ki bajur ka khalai kruk kelajur ka khalai sni bar kumta terter kanangut ki bala ya di lum diwa ke bala di let's say what ya ke bala di let's say what ya ke jing don kam bakordor hayang asem nam ta khalai tang namar bakano kono ka kam ke bala don lupa kala don kam di ke kamram jok sarkar ban legalize ka dari ka di kamram jok sarkar ban penduk jaj ban rat nang khong iki